Ka Barcelona kam shym la lah ban pyndonkam pura ïa ka jingduhnong jong ka Real Madrid ha ka La Liga. Kata ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Real Betis. Kane ka jingïalehkai ka la kut ha ka jingïakhai da wei la wei kol. Ha ka minit kaba 7 ka Barcelona ka la ïoh ban thep ïa ka gol kaba nyngkong lyngba u Gavi. Hynrei ha ka minit kaba 17 ka Betis ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka gol lyngba u Nathan. Bad kane ka jingïalehkai ka la kut hi ha ka jingïakhai. Hynrei wat la katta ruh ka Barcelona ka dang lead hi ha ka miej ïakheiñ point da 67 point, katba ka Real Madrid ka don 63 point. Te ban ïoh khur ïa ka title jong ka La Liga ka dang don hi hapdeng ka jingïaknieh hapdeng kine ki artylli ki team. Bad hato ka dei ne em ka jingshisha kumba la ong u Cristiano Ronaldo ba ha ka Ligue 1 ka dei hi tang ka PSG kaba khlaiñ bor, ha kaba na ka liang jong ka PSG ka la ïoh ban khur ïa ka nam lahduh jong ka Ligue 1 ha kane ka samoi kaba dang sah sa hynriew game khlem da don ka jingshah rem wat tang shisien ruh, da kaba ka la jop da 74 point ha kane ka league. Bad yn sa sdang biang ka jingïalehkai Champions League jong ka quarter final ha ka 9 tarik, 12:30 AM, kaba ïeng pyrshah ïa ka Inter Milan, katba ka Real Madrid kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Arsenal ha kajuh hi ka tarik. Te lada don na pdeng jong phi ki paralok kiba kwah ban peit ïa ki jingïalehkai football kiba man ka sngi, phi lah ban join ïa ki WhatsApp group. Ngan sa buh ïa ki link ha ka description. Khublei shibun.